Yero try ngai ngu ublay ha kane kapor. Ban ngai kublay ha karteng ka jongo try Jesus Christ ye pi baro kin men ki para. Ki ka jongo try ha kaleng ki jaka kat ki bayo i. Ki bayo sngew lang bak kane ka jingkren ha kane ka sngi ka bamenta. Ublay un kar khu ye pi ngai skema ublay don ka ka jaka ba pi don. Un don ka ba pi un pen sla ye pi un pen khia ye pi un ai bore ka jem ka jong pi ka man la ka sngi. Te hagani ka por nga ko ban kren katugat ni na kaktin ka joblay bat kata ka long shapang kumno ba ki khon ka joblay ki ni long shituli ki khon joblay ki ni long ka way khana bangin pen khlan ya la ka jong ka jing em kaktin joblay ka kren shai kong ba katno ka long ka ba bat ka ba itanat ha ka ba ki benget ki so lang ka way phila an puli ka ta na ka sam ka ba chispa lai polai de khot beneng kong terter habong ka hakmi kat no ka baha bat ka itanat ka long ya ki benget ba ki asolang ka way te nama kata ngis kemo blay u kwa e ya pi kwa e yangi baro lang bangin long shituli ngin long ka way nang ta ha gani ka por ngan shim nang ne na ka tin ka zo blay ha ka ba u jisu kristo duai na ka banda ki senran wanga duai nam da jongki bakin yolong shituli nang ne naga gospel ka jong Yohanes kalenang ka bakat nyo kani ka dekot lagi puli baro kani ka lenong ru katno ko lang basaptanat amar ujisu duai wang ba ngam duai tang naga banta jong kini kamut kini khat arngot harga duai nam da baro ki bengej hanga lengba ka ktin ka jong ki ti nama kata kabamot oblay ujisu kristo duai ru naga banta jongi bengi ngini long situli hakmat jong oblay ngan puli menta nadu ka dekot ka bakat pra terter ka ongkum ni kuma me mela pha yanga shaka prathai komta ngaru nga pha yaki shaka prathai te naga banta jongki nga pen kentang yelede bakiru kinilong kibalayo pen kentang khoi da ka jingshisha lemne ngam kerpat tang naga banta jongki hi henrei nam ta kita ru kibenge hanga da ka tin ka jongki babaro kini long situli kuma mame ko pa hanga ngaru hame bakiru kini long situli hangi bagada ka prathai kani nge balapha mame yanga hangni os ngeu ne ka tin ka jong blai bo jesu kristo duai hala jok pa ong ko pa ong na ka banta jongki nanga pen kentang yelade bakiru kini long ki bala pen kentang khoi da ka jingshisha ka jingsha ka balong ka tin ka joblay nam kata ngi ki benget ningkong e kalong ba ngin pendem ban ngin pen ko ngu yelade ha ka tin ka joblay nang da shu ha ka ba wang hang ni wang ba lemne ngam kerpat tang na ka banda jong kini hi heren na ka banda ki kita baro ki benget hanga leng ba ka tin ka jong ki bakiru kini long ki ba shituli kuma mame ko pa hanga ngaru hame kumta makiru kini long shituli hangi pi ublay pa ublay khon ublay men sema khoj ki long shituli kim dai setia laka jong ka jong kim ju fight kim ju yele persha way away ublay pa umla ben yele persha ublay khon umla ben yele persha men sema khoj but nama kata kini baro ki long ka way ti nama kata de halor kane ka nongrem ba u Jesu Christ u duai wang a duai nam da jongki ba kiro kini long situli hangi kuma ngingi long situli kuma u blay pa blay khon ba mese ba khoj ki long situli kumta mangiro ngina long situli ladangi kwa ban long ki ba janai lumdangi long shisha ki ba long situli ki ba ki ba yede jingmut ki bre ki ba long komo i breu hakmat jo blay nginam yo ka jingkar ko labi puli nang tu naga sam chis palai pulai ka tu ga khot ba khadu wang na bahang taken utrai lo hukum ya ka jingkar khu ka wan ne halakarta de halor ka ne ka jinglong situli ba ublay un hukum ka jingkar khu bakin hiar bakin wan ken hagi de bri number ba ki long situli mangi teng ni ya prat teng ni yele presha way teng ya ben way pi ka ne ka jinge ben way la ne ka way ka balang ka ben way ya ka balang way pastor ben way pastor way u shekri joble le way bange u ben way bange kias ngu per jingmut kita bro kim de na ka mon ka joble
Henry lebih kuat ban yo jingger kuno blay. Ngi de benong kaway. Pay kanuksa na ki kam ki apostol. Haga kam apostol nang ka ba ar ka khot baning kong terter. Haga baka Bible kong ba baro ki long haga way ka jaka. Haga tin prang lele kong they are in one accord. Kamut ki long haga way ka jaka, ki long haga way ka jingmut, ki long haga way ka jinga menjur lang. De haga taka por ba mensimba ko joblay ula hiyar haga jing em jong ini ke apostol haga jing em jong kito ke chispar pungut haga kamra bahaneng la pendap ikiro mensimba ko namar belay namar ba ki long kaway ki long situli te nama kata ngiru komjo laringi kwa ya ka jingger ku ka joblay ngine long situli Shosho na ka tin ka joblay pin puli na to ka shithiba ni kong shekin ang korin na nang bak khat lai ka de khot ben kong ter ter ba saw pin shem hang tu ong ba kam toy e ru em ladangi laban ya tulupa ngi laban ya lap ngi laban kren thulik ngi laban lesbun ke baro ladangi ngim don setia ka jing e klem ka jing e ka long ngam long e ru em ong pol nama ka tangi don kam e ka jing e ngidan kam e ka jing long shituli ngidan kam e ka jing long kawai bat ngi don kamru ye ka jing menjur lang ha ka jing duai ka bangi duai laring ki klem mi long ka wei ye ka jing duai jingiru ngala ben ong ba an pen pep bat ngi nam la setia bangin kiu khmat job lelam ba ki jing duai jingi kilaban kod ha ka de ka sat namar ba ublei unum yo sngo setia ka jing duai jingi ladangi ngi me long situli ladangi ngi me de jimot ladangi ngi le persha wei kamot ba ublay umla ban yo sngew puli na kasam kalenong ka ba ngalap nong ba kalenong ka ba ningkong ka de khot waiter ter pita puli kay ba tin jom lay hang to klong ba de tang kita gibriu ki ba le ka ba kum ka tin ka job lay ki bam ya fight ki bam ya don benta em ba kita ki kam ki ba sniu jong ka perthela ni jong kita ki bam ngai ni haban long kita gibriu ba kum ki benget kum ki briu ki bala pensle kum ki briu ki bala pen kentang de ka bor ka joblay ngin long ki be dejimut ngimla setia ben pen khle haki e ke baro henry ngin em ya ka jing em ka ba shem sobha hakmat joblay laring long ka we laring long shat ki balong shituli oblay un shem sobha tin joblay hang ni ong ba ko mala puli mene ong ba ka berthai ka ni onget bala pha ma menga pi ladangi lade pi baro pilong situli ni baro ngilong situli how tra Jesu ka Bible ka kren ko ba ka protei kan nge bala pha ma menga henry ladangi nya le presha way kom ta ka protei kana ma ban nge ba ngilong ki kono blay lane ba kinama ban nge ya gospel kinama ban nge ya Jesu ba nging ya lap namar ba kyu e ya kata kajing yela presha way ka tin ka job dan kren shushu la divin pulina ka Bible kong ba klam de ino ka jing sanglang jungi kom balong ka kom ki way kam tame breken tu baga ta ka sngi kal nang jan ngim de ben ino i ka jing sanglang kai ka jing sanglang ka de ta ka jing lang jong ki rukhut ka jing lang jo ki benget ki babun shijeka ban yero ban mane utrai hang ni kan pau kata ka balang la ni ka pau kata ka jinglong situli ha ka bang wan lang ya ka ban shekri lang ya utrai ti nama kata to in ko ngu ina ka tin ka joblay ini klet no ka jing ya per jingmot ya klet no ya ka jing ya mo ka jinglong la ka jong reng tong ne i ine buram ngine shekri lang utrai da ka men sim baro hang ta utrai ni shem soba ha ka jing ka jingi ngang ila ban ang ba ngin doi lem nam da gitu baro ki balang ba ferru ngila ban doi lem nam da balang ba fer hoi la da ngimla setia ban ele je seng lang ru reta ga jing doi lem ba ga jing sngow jungi kalong ba ngi ja baro ha baro ban ngim don kam setia ban ile persha way kada long ka tin ga joble blakren hang ni namar kum ki khon ga joble laki don hang no ru ngilong ka way he kres kilaban don si Amerika kilaban don si Japan kilaban don na China kilaban don na India kilaban don ha Afrika kilaban don hang non re kita kibala site ka snam jo tra Jesu
ngialong kawai ho Chris. Ngilong kawai ka met how try Jesu. Tiyan magata daya ka bakum kata ken ka balang la ni ka met utra Jesu unsawan siaw no. Tiyan ngis campus tu ya kata ka jing kwa ka joblay bangin yalong situli ngine ngine buram uwe ya we pat. Tin joblay ka ang ka ying ka bayale markenti kanom ne. Kumjuru ngalaban ang ba kano ka balang kano ka ying kano ka kenhun jong ki penget la ngim ya dejimot la ngim yalong ka we ngele persya we kemot kata kanam ne ong Jesu. Tiyan magata ngis kemo blen ker kuya pi baro hagar teng jong Jesu Christ. Amen. Tu dia bu jing doai. Ko pa jing abneng hagar teng jong Jesu Christ nga doai kamat jeme try. Minis name and darga blay bet baro ki bios ngeo ye ga ne tin ga jome ken try. Ai bore kia try Jesu be ki labandon hang no. Labandon hang ni po megalia, labandon sebar megalia. Henry go try nga duai go try men ker kuye ki. Ai ki go try ka ta donot joga jing ka donor joga jilong situli ka donor joga jilong kawai begin sekri ya me go try na ka donor jingi baro na ka donor ka bakhoi ya ka begin sekri ya me kan try Jesu be jonga bar bangin kelaka mot nagita ke go try ke ba shongper ha ka jing ka jingi kan try ba khodor yera be baro atrai sumar su khere ngia blai bangin penjana ya la ka jonga jing ha ka jing ba kinja blai ka jome. Oh, hallelujah ko pa. Hagar tengo Jesus Christ nga doai. Amen.